Kublai pi baro syakatup Khuborjylla ke donbosco media network. Mat ki bakong san mentara sni kilong. Penlong ya ujisu utenrai ke jinget jengpi. Kentu Archbishop Victor ya ki Samla. Dawa ki Samla puli NEHU na ulat Vijaya Shankar bantung da uvisi bathamai. 4 tip ya kadau juga jingyap u security guard han NEHU. Ban pensngau kesenjuk kirang ba shnong ribhoi hau DC bat SP halor bun teli kiman. Bat mentang nya phai shiki Khubor ki bakham bnia. Kalumpung ya kenduk lang Youth Convention ki Samla Catholic na ka zone 2 kabalan ne lai sngi kalakut no haka khatway tarik Kyllalyngkot da ka jingkemen bat jing shongshit mensiem ka bakrau. Ya kene kalumpung la penlong haye maneba ka Maria nong yarap ki Kristan parish halat umkra. Palat spangut kinongkit kam bat nong mi khmat jang ki seng Samla na kisan teli ki parish ki bakentop ya kalat umkra nong thamai laban apa Shillong bat mau nyangla kilasem benta ha ki jing hikai jing batai jing yatai bat jing yamir jing mut halor ki babon ki phang ki bayadei bat ka jing em ki Samla kum ki lawai jang ka balang ban penjeliu ya ka jinget bat ban long ki atiar babha ha ka imlang salang. Hakani kalumpung layamir jingmut halor kapang banlong ki nongyalam haka jinget bat banlong ki nuksa babha hapadeng ki para Samla haka nu ke jili baki ya kedu bat ya tre yala ki kam ki jam. Haka sengi penwa ya kani kalumpung haka khatway tarik Kyllalyngkot. Ki program kila sedang deka mas bakrau bala penmenta du soblei Reverend Pada Ristar Malnyang Zonal U Director, hakabala benta de ki hajar ngut ki Samla bat ki pajrunget na kini ki santeli ki parish. Hakani ka sngi lapan kuburam ru ki Samla ki balawan syakmat ha ki jingpuli, ha ki sports bat ki wei ki sap bakerpang. Yakani ka lumpung lapli padba the most Reverend Archbishop Victor Lingdo, haka khandai tarik hakaba ula kentu ki Samla ban penlong ya Yesus Kristus utenrai bat utelong baskem jong ka jingen ban duai barabor bat ban kener ki sangti ban yarap ki parabreu ha ki jingdan kam jong ki ula kenturu ki Samla ban long ki nongyalam bat ki nuksa babha ha pedeng ki para Samla bat ha ka imlang salang ula pen ken maru ki Samla da ka baong pilong ka lawai baskem jong ka balang bat jong ki parabreu ha ka jingkran penwa ya ka lumpung Pastoral Secretary ke Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement SACYM Damli Masar ula kentui ki para Samla ban bu hakmat kum ka pedeng jong ka jingim ya Yesus Kristus ka jingkermen bat ka jingklan bor ka wan bat ka tuit na ka jinget scam ha Yesus Kristus ha ki jing palang bat jingkring jong ki rong ka ni ka perthei kimat pedeng ki balami na ka ni ka lumpung kilong Yesus Kristus uthmei ke jing imbreu bat udei ke jing kermen jong kun benreu baro hakani ke slap perthei.
Ki Samla haka skul ba North Eastern Hill University NEHU haka khat ar tarik Kyllalyngkot haka jingelam jung president menlam lenti markap but finance secretary Ram Toy kilaya kendu ya ulat ke Jylla CH Vijaya Shankar Haraj Bhavan bania thu bat ban ud ikijing e babun jaj baki Samla puli kia kendu hakani ke skul ba kila ud bat dawa na ulat Vijaya Shankar ban wengno mardor yo vice chancellor Professor Prabha Shankar Shukla ubala pet krat bat ja rangai la palat snem na office jangkani ke skul kila kerpat ya ulat lengba ke office terekam jong u ban kentui ke sarkar India ban thungno the vice chancellor bathamai khnang ba ki jing hikai bat ki jing trei hakani ke skul ba kin yad bed yad renti kila udru haulat ya ke jing ino kampun ngut ki officer na kani ke skul ba kabala pentut bat pendik ya ki jing terekam hakitrat bapher jong kan NEHU kini kinong ya lam jo ki Samla puli kila kenturu ya ulat bantung deka kenhun tokit balai luj bantuet ya barok ki kenrum kenram bat ki jingkeno bamsap hakani ke skul ba ya mentahi kan NEHU kalangat haka apot kerdu pisah kabala bun haki jing e ban penya ya ki kam ki jam jong kan ni ke skul ba empatla ban tip ayu ulat kular ban le ban penbet ya ki kenrum kenram ki bala ne menta la bun benai han NEHU ulat kasih long kahaj ka jing keduk long ba ka long ka jing dia apa ni bui ni wan keduk taki mat hi bami kren metasi ki long ba sautli ki mat ni bu ba kawai ba ni le jongi ni ong yu ba ban remove lo yo nu vice chancellor Prabha Shankar Shukla ni po university bat kam jo lo kamat ka baar ni bu ba ban thung lo yo acting vice chancellor kakung ke arts institute bat kabalahi ni ong ba di kenduk ketua wega independent ikut inquiry committee neduk sem neduk mentaruh ni padio teka besau pat ka financial crunch jangga hapok skul ba jami kita hikimat ki bagi keren metaksmi kai tiki kai ke baulat wa asuran long negelin jong u kakum ke power jong u ulle persang kakum ke power jong u ban hak kini city ki bagi support ministry dan support concern department kita hiki asuran ki bagi yo metaksmi Atu. Nak buli ni nama kali kerja ban remove OPC jadi ngelak slam mentala dan Islam Meghalaya kita. Ibu ki hal itu ni. Ahad kata te takun ka jiya ijong ni hilang ba ke ministry ka banpet igini hadok menta tempat ai kumbo tempat ai sai kumlo ten negling jong ni kepat ba ban negeleng habangi kendo batu balong ba ni kepat yo governor balong kum chief actor jong ni bon hak kita di city nanti ban remove lo yo vice chancellor Nalang governor la follow up nem tengwar kamde ke besem beningkong pala ikenu ya hai utak ko power jang la itho ni ba kakum ki city di ben ha kakum ki dan di jing kakum ki kol bo yo ula follow up bai what ya benta siro wong ba kini ki city penpon nak concern department dan kita hegi job ki ba ong jong ha kajudan communication ban nang ministry yu ban batai ke ibu Killalyngkot oh iya ke communication pat itu tambahkan link negelin jong u ka itho ba ini ba kakum ke power jang ula le kita juga kumpi kena apa ni deki inti kicik apa mentang la license kini dia ni di penyewengi tu bisi baki we deki jindam kam ki jingja badang shen NEHU campus sakah riu terik Kyllalyngkot ar hajar arpun riu we usamla uba kerteng bipul inki na ribhoy uba treikum u security guard hakatika school ba ula kelon yap klemtip ya kadaw kabatikna nakalyang ki bahayeng jong ni u security guard ru kiladap ban aya ke FIR Hamaulai police station haka jingkran bat USP East Khasi Hills ba Vivix aim haka khat ar tarik Kyllalyngkot ulaya tho nakalyang ki pulit kidang up ya ka report jong ka postmortem na ribhoy district ya mentahi ki pulit kidang register haka unnatural death case nalor kata ulo ong ba day anda kilayo ya ka jing shisha kin sala ban shime ka rai lada kin register na am kum ka murder case Jadi abide ko jing up to people inghi kabaja lutrik new stemat mai kabaja Khubor new sting te ngi yo jiktep hadien katukanis ni na ribai pat neki bayang basam te kilawan ai ka fire ke char mulai police station te ngi ngap ya ka postmortem bahkan one ribai
bat haju ko ka jing toket na Khuborjylla NEHU ngidang toket di tat hadu ngila iyo ka jing shisha mentang ngila register ya mentah ngila register ka unnatural death case bat hadian mengila iyo ka jing shai halor ka jing toket ka ba ngidang le na mo control hot post di hadian kata hingit sa rai ban register na am ya kan ka murder case yo ka ka accidental ru nyap pen tikna di hadu na yo jing shai hingit sa nang pan shimi karai ke karai ban shim sama postmortem kile anong po civil hospital Kasimpor ngi pa yo khai phot ni la pan ni la thoi shu SPD bai ban ai tua ka kai phot jong ka postmortem di hari kata ngi la kham tip shai ban hari ngi la dap ji toket ru ha ni hu ke Khuborjylla tu khmiet ka ba ka ritrek New View battery po NEHU trek security guard Kasunjuk kirang ba Shnong Ribhoi District hapo kajingalam uba BB Makdo Chairman ba PB Shillong General Secretary pat kirang ba Shnong na Kyllalyngkot Shnong Haribhoi District hakakat artarik Kyllalyngkot kila lek banya kendu ya uhe pulit karibhoi u Giri Prasad ubala shimti kum u Superintendent of Police pathamai hakani ke district banyakran shibon kikam kamtam banwanra ya ka shongsuk shongsan hakani ke district na kaliang kekenduhun kirang ba Shnong kila kerpat ru ya USP ban beteng ya kajing talasi Khuborjylla namar kani kelawan ra shisha ya kajing duna kajing ya breu bat kajing ja accident hari bhoi kabade ka wei na ki district ka bajurabha ki accident bat kajing du no ya ki mensim breu na lor kate kajing kerpat ban beteng ya kajing talasi na kaliang kirang ba Shnong kila kerpat ru ya katenat pulit ban a ya kajing ya trelang bat kirang ba Shnong ban te lakam ya ki kam snew kam tam ya udrok bat ki wei de ki jingdi penbuat ki ba wanra ya kajing huri hura bat kajing thut haka imlang kasalang na kaliang USP ulakular ban a ya kajing ya trelang bat kirang ba Shnong kam tam ban penklan ya ki VDP haman ki Shnong hakani kaju kasngi kasunjuk kirang ba Shnong Ribhoi District kila lejru ban yakendu ya u Abhilash Baranwal Deputy Commissioner ka Ribhoi District ban ujor halor ka jingkerdu Kishnong watla bon Kishnong kila yo ya ka scheme JJM bat ki pipe ru kila poi hadu thliu yeng henrei klem ka bat kan ni kala bu jing ya bun ki paj ba nong shong shnong bat kumju ru ban kerpat ya ka sorkar ban pelat no mardor ya ka bai tiar jong ka scheme MGNREGA ya ka ba ka sorkar BJP kala pen kala kerteng ya ka ni ka scheme syaka VBG RAM G Act Hajar Pusan kalau duna kini kediat benai hadin ban kalian jong ka police department kala sim ya ka kam di ke ka ba nakalian jong kesunjuk ni don ni ka ban penpau ta kasgi kalong hakawi pat ka bentang i ba gajing jot jong ni usrok nadu napo yam hadu jerabat kadai lang ba kajing ya jong kini kali ki bakit palat put ka ba nakalian jong kesunjuk ngadep pendia keren menta bat USP jong ka Ribhoi district hakaba nakalian jong ulakular ban sim khai kani bat ho ya kajing sha gumbale keren ka meeting kamde ga benta jong ka police department ban pej ban check ngai ka jong ka transport department ka benta ban pej ya kan dia ka jingkit kia jong ki kali ki bakit palat put ti nakaliang jong ngi penpau ba nang ni sekhmat nakaliang jong ka transport department bat ka police department ru kin le ka badai khamtam ka badai ban te lakam ki kali ki ba kit palat put namar ba ngi ba kani ka gitrok ki bakit mar kala long syaba palat liam ka ba kabu jong ma ye ki ar saka bat ki kaliret ki ba bot na kadien jong ki bat khamtam ru ka ba penjot ya kani ka surok silenter na du na yam hadu jerabat ti ka ba arpat ka ba nakaliang jong kesunjuk liu banyakan mentakasngi bat deputy commissioner jong ka Ribhoi district kalau ka bide bat gidon ka tuk ni tili Kishnong ki ba kani ka jal jivan mission kim trek kam tikna ka ba nakaliang jong ki bubun Kishnong ngilayo ka complain kila penpau ba kani ka yu i tang ka pai tai ki pai ki ba poi Kishnong jong ki kat ba ka pat kamsem la poi kumbala khambi denti kumbala penmang leng ba ka department PHE department ti nakaliang jong ka sunjuk kirang ba Shnong ilabu ko jing tho UDC di nakaliang jong UDC rangkat ba ka sunjuk li singi sa penbek hakawe ka singi na ka benta ban dek pej ikatut ni Shnong ki bangilio e complain debat sakawe pat ka bangilio e ka ban dekren hakawe dei bat ka ni ka jing penslam
jong ka sorkar ban siu ya kanika material seki vendor ka ban nakaliang jong ki nakaliang jong ki Shillong kalabu jeng ban penyak cakmat kamtam lili kumung ui menta ba kanika MGNRGA kelapan kala kerteng tinggi tip ke ban jai oleh se ketu ke material ka bang ladap ban treru yok nginum yok show tinggi layah keren baru disi menta kasi ka ban nakaliang jong ula ai ke insuran ba lakum dokum no kin pendep no hapo jong uni financial year kanang ba kikam ki bede bat ka ini ka MGNRGA ki vendor kinam kata bat ki VEC kin yo ka ban pentre sya-sya ki kam ki bede bat kene ke jing tre bela job card ha ki Shillong kita go jungi kita ki de ki mat ki ban kaleng jong sunjuk liyo ka ban keren hapo SP office bat u GC office bentar kasi ka ngi khmi ilti ba kadang deru kasin ka ban kong jong kene ka snam ajar pendiu dingi khmi ilti ba kini ke jing ya keren gejungi bat ka bakhadu ka bangilio ka ban penken mauru ka bede bat kini ki foot over bridge ka ban kaliang jong ka nahai kala dep ban sanction neutrally Khubor district bat kumbangilio ban yaken bat DC mta kasni ula penpa ban kaliang jong ka nahai kila hapo jong kini ki kendiat sni ken seyo ka ban sedang no ka kam bat ngi khmi ilti bat kaliang jong sunjuk nang yebudin bahkan ni ka kam kan urlong no sisa bat ngi ui ba kata ka jing sengan ka de ka bahmat na ka mata ki pajba jong kene kedong katan ke jungi kita kide kimat ki bangilio abani keren nakal yang jong sunjuk harkat bat kini kinong yelam ki balawan mataksi blesibun blesijarngo Kakun Nyautrap National Awakening Movement knam kalalet ban penken mau biang habaya day barkajing tho bakalapha shaka office UCM KGDC menhaka pratrek uyayong arajar arkusan kabakala kerpat ban penkela amendment no yaka autonomous district rule para ba shispa arku pra close baningkong balbalai Habakran Shikilat Pathai Khubor uba Thomas Pasa President Knam ulayathu baka parti kelas sedang bandawa penkela yakanika mat nadu usnam arhajar khatsau haki executive committee bat ki chief executive member ki balalej ulapan kenmau baka parti hakasnam baladep ban pajing tho yakanika ju kamat shaka isi ka menta yakaba layalam daka voice of the people party Henry namar ke jingbam yo jubab AA na kanika isi kalalet ban bud din biang sya ka EM bapet ya katenat an bat ka bakdo baka ni kamat kade kamat ya keren hakini kisni Shu uba Thomas ulabatai kamshai habaya day bat kanika AD rule kabakren masyapang ubriu ni kabriu badon kam hok ban yo tap vote haka election jong ki district council Ka AD rule shispa arhu pra ka ong ba unu ubre ubam day schedule tribe kat kum ka ST order kat kendai spa sanpaway ka kedau ba unum la ban tap vote haki election district council Henry ula pat ban tap vote lada ude unong shong shnong papura la ong uba Thomas Dan kalian ngajongi ka seng menta ka sini sa sisin ni lawan sini spok ka KCDC man buddin halor ka wei ka sithi ka bangila ai spok ka mi jong CM haka pratrek jong u April arja pusan barang ni sithi ka jikerpat ka jongi ya ka isi kalong ban penkelano ya ka AD rule ka basis pa arfu pra ban kumban chu batai ki history khendiat bayakan ni ngil ayat nadu war jakat sa kene jing dawa ka jongi haki isi haki CM ki ba pair bat au April ngira wanra chane ka isi bat namar ma na kaleng ka jongi iklem yo kanunu ka jubab dan iklem yo ta kidak kishen le se ban pun kalai ni ka rule tingi wan ni kendu ya CM hendai CM i bun kam mentang si tingi lai kendu no ya EM babat ya ka law hang de poke GDC i kong deiti bat ngila yo ban ya kendu i ban ya keren halor ni kaman kum ban chu batai janai ba ya kan ni kaman pi hagi ni kendet sni kala mi biang kata ka ya keren ba David Island di udakar ban buat pod council swa kan ka Garo Hills election but they halor kan ni ka jing shapting ka jongi ngila keren ni ka mat do or jakat saw but kan ni ka benta ka bangyong idi rule sis paru phara ka keren syapang uta ubriu dan ka briu ka badon ya ka hok ban buat pod council ban kan ni ka an kum bakalong hadu menta ka ongkum no ba unu ubriu ubam dei usidul tribe katkum ka ST order 1950 unu ubriu ubam dei usidul tribe katkum ka ST order 1950 umla ban thebut henry ula lada udai permanent residence but kani ka edi rule ka basis pa ar pra lai pada ka batai kamut ayu permanent resident kani ka an ko
ba unu ubriu balasa khat arsnem shaneng udai permanent resident laring penwandur hikentin gi basuk kani ka ban kentiu ya ka kam ya le kai kickboxing ka all Meghalaya Kickboxing Association ha ka jingetre lang bat ka North East Kickboxing Association kan penlong ya ka 4th North East Kickboxing Championship nadu ka arpu khandai tarik hadu live huwei tarik Kyllalyngkot arhajar arpu hnriu ha Shillong habakran shakilat pathai Khubor ha Shillong Press Club Working President ba Samuel Hasha ulayathu baka kenhun kelas dang biang ban penlong yakani hadin kumbalai ni sausnem ba kilas sange teng. Shu ulayathu ba hakani ka Jakob ki Jylla nakathan syate lam mingi kinwan bania shimbenta na Assam, Nagaland, Manipur, Sikkim, Meghalaya, Mizoram, bat kiwei. Ulayathu ru ba hakani ka Jakob ki lekai kindon bon ki kategori kum ka junior, sub-junior, senior, jong ki kenthei bat shenrang. Uba Samuel ulayathu ka kunhun kaladap ban penkre de ki medal bat certificate shakin nong job bat kumju ka song pisa na ka benta ki tu ki bayale kai bha bat job bon teli kita kama. License ni ong tiny tots. Tingi don lagi jong pat ki small medium ki small size, medium size bat ka big size ki kena ri do. Nanta ka non ka sub junior, ka junior bat ka senior men and women. Bat ngindon pat hangne ka kategori pat ngindon ka semi contact 0.5 ka kick light full contact low kick baka K1 kita ngindon hangne hapoka championship ka ba saklong na ar khandai hadu live tari jom ta na tinga IT hangne मैं नॉर्थ ईस्ट किक बॉक्सिंग एसोसिएशन की तरफ से धन्यवाद देना चाहता हूँ क्योंकि हम लोग का जो थर्ड नॉर्थ ईस्ट किक बॉक्सिंग चैम्पियनशिप हुआ था लास्ट कुकराझार में उसके बाद अभी 2-3 साल गैप हो गया उसके बाद दोबारा हम लोग नॉर्थ ईस्ट किक बॉक्सिंग शुरू करने जा रहा है 28 जनवरी टू 31 जनवरी 2026 यहाँ पे पूरा नॉर्थ ईस्ट का टीम आएगा उम्मीद करता है हम लोग 500 से 600 पार्टिसिपेट होगा हम लोग का ये जो टूर्नामेंट होने जा रहा है उसमें सेमी कॉन्टैक्ट पॉइंट फाइट लाइट कॉन्टैक्ट लो किक और K1 का रोल में टूर्नामेंट होगा सब जूनियर जूनियर सीनियर मैन वुमेन तो ये उम्मीद रखता है ये टूर्नामेंट बहुत ही अच्छा से होगा और आप सबको ये टूर्नामेंट में मैं वेलकम करता हूँ थैंक यू Kamut ka Assam, Arunachal Pradesh, Meghalaya, Manipur, Nagaland, bat Sikkim, te Mizoram, te sa stang naka Tripura, kin sa ay jintik ini ha swai kasan tarik kiban banwan shimta kaneka North East Championship. Nakobi ki Jylla ko makat numut kinang yeko. Nakobi ki Jylla kiban ba umduna eka sauho sanpho de ite. Andai kan sa khambun bha te kali na po Manipur bat na Assam bat na ka Jylla Meghalaya hi andai hadu munta na ka lengjo ka Mizoram te ki kidang ong kumbalai phomo de te na ka Sikkim kumba sau phomo na Nagaland ro kumta kum hapo san phomo de te kin hapo kini ki khatsan tarik te kin sa nang ajin tip shu yani ba kat nangut kinwan Halo kebidi bakal kusnam. Badaki tu ki Khubor ngilapoi syakapakot tarhadu bangindaya syambiang kublai shibun.